Yorok try viewers para banget na ay kulay fi ka step ka bakman ka badan jikerman haga kerteng jong Jesus Christ nong penim ka jinghikai ka bang aim tai fi tak step kolong le yakini lada fi kwa wanya ka bor jong blay haga jing petsle jong blay bat haga jing start jong blay ti banung Islam show ka point ka baning kong kolong ba dang step pernah haba kadang kerja penlin ban ki ban penut por ho blay penlin ya ka jing duai kan ong fi kadai ka wei ka atiar ka ba ka ban ai fi ka bor namar pi haba fi let ka jing duai kan ong fi findan ha kai findan ha ka jing dan rengkat jong blay bat findan ka intimacy lani ta ka jinge dei baru blai vi balai ka dan kam mentang ngim dan shu ngimi isu kumba ki senran ki eu Jesus Christ hendrai ngani tu fi ha bingilat ka jing duai lang bau mensim khut ni dan kata ka jinge dei blai ka baning kong an pen fi la da pi kwa ban balai ka jing duai ka dan kam namar kalong ba filat ban ai tilat show Jesus Christ kani ka discipline ka dan kam ha ba fin syong ha ki kejat jong Jisu pai bin ngan pen fi kanong Samaria kamlong i fitep chapang kanong Samaria kadai ka bla sha iban rai fi ha ba ka syong how Jesus Christ om lo wang aba fio e kani ka wa ba yum kan tut out of your belly shall rivers of flowing water na ka kpo jo fi kan mi kata ka kiwa ba yam bat fi ha ba ka Samaria ba ka dan ka jing edai intimacy bat o Jesus Christ kalet syakatu ka jaka jaka kalet syakatu senok Samaria kibriu ki bela ibenya ka ki bapet kenriang ka ha ba ka keren kam keren syu da ka bor ladi ha ba ka keren na kata ka bor jong blai fi kam keren da ka jing start ladi ka keren da mai blai ka ai kendu o Jesus Christ kadang sudah dia kendu on fi bat haba kadang kendu Jesus Christ kalet ban keren lagi kentien tak kabor ka bau Jesus Christ uang ban apa pan mi ki wa ba emo na tau briu ki mi ki wa ba empat ki briu syakal alam ki evangelist kalet syaki ki briu baju pet kan riang haba ka keren dan ka ikhtiar dan ka bor ong fi amnal de bat hab ki kitu ki la tre uno ban wan show Jesus Christ tengok ong fi ka point ka baning kau pen melien ban syong haki kejat jong Jesus Christ penmelin ban syong haki kejat jong Jesus Christ penmelin ban dan kata ka intimacy namar la dingidan ka intimacy bo Jesus Christ kata ka jingya dai ka ba Jesus Christ un sakran ngi ka ai ka ban kran manawi fi syaw ban kran ni ka video da ka jing ai jong blai manawi fi la syong ne haki kejat tang step na kam dei ka jingla cuma ka dei ka jing ai jong blai roi ka jing ai kam penjai tu ini ti nga kran ni ra ka jing keman ka ka ba mi ba tu ni ki wa ba yam syam ha ki kejap jong Jesus Christ ka ba kalau ba ha ba fikir dang step da fila adap duai wat pat ikti ki mobile jong fi wat pat tap yel dia di ai jong ka perthai wat pet ru ki YouTube let's see yang on pet nak ki message YouTube video ki badai ki mo ki gospel message wat le kata kani ka YouTube video ka makran fi kam dei bantu no ka por jong fi baru blai ka ba kalong haba fila dap banduai fila dap syong hun hikmat jong blai puli ka kat ba fi ka jindan kam ban puli kat ba kalong haba fila dap duai umensim jong blai ura fi syaka ktin jong blai mo syaka Bible syaka ktin jong blai ba haba fi puli haba fila dan ka jingya dai bu Jesus Christ u lebang mensim khut ngang fi un pensyai ke eu fi kran ti wat jule e kan ni wat kerki tentang kibriu ni tu fi kim step fi tre shoi kam ki jam fi be shoi kan ni khatai ngang fi ka jing em kan sei so da lei da fi le ta ai sho ka potang jo fi sho Jesus Christ un samane chmu baru si sni fin long jai baru si sni blai un na ai ka jing keman ni fi un pendak hai mar balai fil aisha ka posho ma uhi sa shimti ka potang fi wat jule da khompo
Tengok ang fi kani ka ba kadai ba fi puli khtin jong blai pusan ya khtin jong blai ba ha ba fi la pusan ya khtin jong blai ka ba mdei ba fi pek naki YouTube la ni naki ngan ang fi naki Google ngam ka kalau ba baklah Raymond step yo shwa ya kamana yo shwa ya kamana na benengken ka bu blai ba yo shwa ka to dang step ka yo blai dan ai ka jingai ai kuran ni fi kabalai kalong ba lada fi kwa ba finiat shisha hakabor jong blai im ka jing im ka ba pen kerpang im ka jing im ka ba pen kerpang amut wat la ya khle bat ke jong persai fi hap im kum ta u bela jit jong blai fi hap im kum ta petros no bang ngilong ki we are the royal priesthood mengilong kita ki lingdo sim mendai tang ki lingdo sim the royal priesthood a chosen generation bela jit te la da fila te bela jit jong blai im kum ta we wala ya khle ba persai ba filat shaki jakatrai na shikinu ino wala ya gossip wala ya pendut por ban ya keran kai ki bang tai wala pendut por ban pe YouTube video ki batu ki bakhati ka jingem jong fi blai fi kadang kam ka discipline life kadang kam fin im shisha ko mutu tau ambassador of Christ ne tu unong ra tin sim wat ngau ka pendan kam daka tin parang ambassador of Christ unong ra tin sim fi namar pilam ki lingdo sim fi haban ra ya tin sim dalam file kan dengan ka ikhtiar mana fi ngakran ni fi daga jingat ni bang tip kan ka video kan ka ikhtiar ngakran nama ka jing ai jong blai ai kata ka ai ka ba bangan itu fi daga jing ai jong blai bang separate yang hap im kum kata ka life ba separate ngam ba fi mi kran chu bi bri bri ki jing mo perkhat fi kin hablong kham halo kam halor ngamut ba mdei bangi tam ni noi non re mod ni dei ban patch ki jaka ban ka e bau jisu perkhat ka e bau jisu perkhat la dok ka e ga bau le ka e jukan ka ju penut kai por ka e bi apostol ki ti im ka jing im ka khu ka Daniel ka no fi u im kum no Daniel u pen karpang yang di utre ban khle bi ki jing bam si la da ki brief ang fi le ha snau ha ai wat le snap ita namar kam dei ka dei ba file na kamanta ka ban pen sngobai Jesus Christ ban ai ka buram ka jingiro Jesus Christ ban fin em sha kum tagi ki kristan ki ba shisha ki namra aktin si em shisha ka wasau ba po ba no na ka shiti ki ba sas nomor san khabat khat prawa tuan buat fi da kawan ka ba pen ki ben re tu pendap fi da men sim khu fi ka kiat kadan ka bor ban pen ki ben ki beri bla buat ki le hala ki le ngana ba fi ki le pen kulma beriu ubadap da men sim khut pat kandan ga jingki wen kam dei bak pen kulma shnam re karan ga jingki wen na kamanta ka hima jung le haba fi dap da men sim khut haba fi dap da men sim khut fi ai pendap karan kam fi ban pendap nomor pol om no tu pendap mot dei ma fi ban pendap da men sim khut kai ga jing pendap da men sim khut kalau haba fi la le kini ki men step kini ki steps but kawai ka jing dap da men sim khut kadan kam ma fi karan ki wai ka thli karan kami fi nga ni tu fi Paul apostol Paul ude way beriu ba pen kam hai kini jing dap thali kadai ke jing ai jong blai ba ngan au fi kan ka ikhtiar haba fi duai beriu kan ka ikhtiar menen ngan dak pen duai da jing ai pen dak duai way beriu ba shitam ka po also idan ka jing ba mi tiak mi ru tinggal pen duai ba smotu yang ala tersan kan ilong kadang ka bor kadang ka istu kadang ka ka bomot mi ni apa baduai mendai manga baduai re kadai ka jingarap men sim khu ya ka ju por ong fi ai pendap men sim khu da ka bakran pat ki wei thli pe upol ong no wong tau bakran da ki wei pat da wei pat thli ma ki anon tang sto da ki da tu anon tang do wei pat thli pop tep utai ya ladi if haldi su thu ka ai bakran re ukran bo blai kadang ka jingmayan diwat ubaman sutu wana ang fi katay u di lada kalak tayo beriu nang takin fin salak man tay kiway fi aldi sutu ang penin ban kran kli tang mani tu fi lada da jing ay jong blay haba nanyak kali tu namar balay kumno nyak kali te kumno man duai kumno re ban nong penlut ekpor da jing ay jong blay ang fi blay si ay kani ban duai tli ekpor ba nyak kali namar balay
ka shiti shi no koren fin puli kal tu kan namba bakhat akal namba bakhat sa fin se i pol ba ya ka ega mo o taw bakran ho tli bom te utay ali walong su thu re trade koren ga jingmaya yandi te le kini ki ngaone fi kini ki south ki points kiba ngan yathu biang fi mintangan ngan point biang fi point number 1 kalau penlien bandan ka jingya dai ga bajan Jesus Christ penlien banduai hakpor bastak hakpor ka barang kenca wa finyo e no Jesus Christ la da fi kwa nya ka bor ka ba kalau dadak na tu bam ya khti jong blai pusan ya khti jong blai ka walai kalau wat penyekhle pat ka perthai em kum kita Kristen sya kiba dan kata ka jingbo tu Jesus Christ ka boy kai ka basau kalau ana itu ifi penlien ban pendap dengan simku penlien ban kran di wei thli kani kan ai bor sya ifi te viewers kublai shibo dengan ka step ka badan jikman ka batmai ha ka kertan jong Jesus Christ nam pen amen.